Lapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Muhammad Yunus ubabat ya ka bor sensyar ha ka sorkar basipor jong ka Bangladesh. Ulada penbana ba unrisan nyo namar ba sngawla asyo ban penya ye ki kam jong ka sorkar namar ba ki sengsan perthai kem shem la ai ka jing trailang badu kani ka jing pen sngaw jong u ba ukwa ban risan nyo ka deiru hadien ba ki Shipai jong ka Bangladesh kila kranshai ba kimla asyo ban shupet ye ka ei ka baja ha Bangladesh. Bat kila ai por ya kani ka sorkar basipor bakan pelong no kloy ya ka election lam kumta kin haban korup ya ka bor sensyar. Hadin ba Yunus ula penmi ya kani ka Jingkyrshan ban risan no ki advisor ki badan hak ka sorkar jong u ba kentop yau Wahidudin Mahmud ula let ya kendu yau ban ai mensiem ba day ban kenran din Henry uday ban yad bet syakmat namar ba udon ya katong ban penbahapan ya ka ei ka balaja ha Bangladesh. Yunus ula yo Jingkyrshan nakaseng Jamaat Islami ba uday ban beteng bet ya ka kam bat uday ban buupor ban syong jialang bat ka nong yalam jong ka Bangladesh Nationalist Party ka badayru ka menteri rang ba adu barim ka Khalida Zia. Ha ka waypat kaliang kila don ki kubor bakaseng Jamaat Islami bat katanat ki samla puli jongka ka Islamic Chatra Chibir kila wanra yakit khot jongki na keleng ki benta jong ka Bangladesh shandongba Dhaka bat menta kila yasa ha ki dormitory jong ka Dhaka University. Layathu ba kila syong jialang menta kesengi bat ka Kynhun jong u Hasnat Abdullah da ka jingtmu ban Ïakhun Pyrshah ya ki Shipai jong kari Bangladesh namar ba kini ki kwa ba ka sorkar jong u Muhammad Yunus ka day ban ne bet la kumno sansnem marsin yo jingtep ya kani ki Shipai jong ka Bangladesh kila penjur ya ki bor pahara hanong ba Dhaka bat kila penbun Shipai shushu ha Dhaka haringkat ki tiar yale ki baklan. Bye.